Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Kayeng kasem jong Samla tiklu jerwa ubadayu Samla nagajela ubalalit ban pentebet haga kam kiulum haga jela Uttarakhand kalapan pau haga jingsngo si ba jingsngo kendet haga bayade ba jingja ha Uttar Kashi haga ba mauring kat bat sau phongot ki weipat kila shakta naga jingtwa ulum tha hinin kasngi kat kom ga jingyo khubor hadu menta arpusan ngot kidang ja kenthop yo ba tiklu Nakaliang ki Bahaïing hasem kidang ap ya ka kenhun nong let yarap ban poi syekitu ki badang sakut ha ka jaka batwa ulum tha. Ki Bahaïing hasem ubak tikulu kila Kyrpad ni ki pat ba ban bu lem ha ka Jingduwai na ka Bynta uni Samla. Utei Samla udei na apolom pareng bat ulong ru dukhat ka Meghalaya Sport Climbing and Mountaineering Association. Kat kum ka jingtep balayo lom Samla tiklu udei wei na pedeng ki balalet sya hikai ha ka bayade bak advanced mountaineering course ka badan Haniru Institute of Mountaineering Uttar Kashi. Komshi Bynta na kajing sya hikai hinin kasngi kilalet syakliar umaun Draupadi kadanda henrei kasni ubok ba hakapor wakidang wan pai na uni ulum tha ulatwa. Usamla tiklu layo jing kershan na Directorate of Sports and Youth Affairs lingba katek association banlet sya hikai ki ulum ha katek kaslam. Nakaliang kayang kasem tin didap da jing sosi ka bakra ba gilai I yang ki ko ka mi. But kapapen jaw mat ya ka yeng hi baro ki bai kendu ini jing e mo. Te kham tam e na ko mo. Kri ja ki yeng ba pe ya ka yeng kasem but a member of the family ula sakut sejong duam ka bangi ong mo te kane ka training course jong ka advanced mountaineering course ya ka ba shispa arfu arngut ki khna ki don na pedeng ki shispa arfu arngut kila bu ta ka slot bagin ki ar lai sautari te kila phya ka group te une u khna jangi utiklu jurwa u hab ha group ka ba manin ka ba sautari men step kimi saudi na ka advance base camp bakin le summit ya ta ulum Draupadi ka danda tu hadin bekila complete ka training namar hadin bekila complete ka training ki ju ai ya kata ka ji hikai ki how to survive in mountain bar ki ju ai kata training how to navigate in mountain bar ki ba bun ba ki tactics ba phi win pala email jong te ka sujano nimte pa ka kansan kawan kata ka natural calamities ka ba ki akendo ba ka white out ko bangi ong ka ba dumlo ka ba makiru kila shuya mon ba sa fuengot kila shuya long skatat chane chatai but na pedeng kita ki sa fuengot khat samot kila shuya ya klumar chaneng thrum but kila ya poi medang mene ar saw kanta kila shuya kijar chaneng thrum kila poi mene but ka rescue team ka ba menin ki ba ki khamla ban le chijong na ka daw ka jing hap ka yor ka balong heavy snowfall but ka white out what ka helicopter menen ru ka ba ngayo jing tip ba ka helicopter ka ba kit ka first team of SDRF team Indian Army but ki IDPP ka poi ha base camp hadin poi ha base camp kimla shu bagin le shakhamat namal na jing jor ka snowfall te hadin nang ta ka second anda ki on phai kit ka second team ka jano ka ta ka bad weather te menne ki dang up ya ka ta window clearance of weather ba andala pli kata window kin le te menne ka team kala poi ha base camp te ngirang up menta ba maki kitu ki rescue team on ground kin le ban rescue ek to ki basa kut chijong te ngi hope for the best but haju ko por only god's miracle kabala ban mo kabala ban ay kata ka jingena ki haju ko por na kaliang jong ni shu expect tang ya kata ka ni shu bu da Jingduwai bat ni Kyrpad ba phin so ba ha ban bu Jingduwai lem namata jong kini ki team ki basa kut paro arsan ngot khat kum ka list bangio missing people ki di arsan ngot te kini dang don hak to ka jaka 17,000 feet te menta issue po ta ha Jingduwai baro hinya ibu Jingduwai no ba ngim tip ka ja ayu situation hang to only the ground rescue team ki bala ban a ya kata ka full details tengi nang up ya kata ka details naki ha kane ka training na po north east ki don arngot iwin Assam but I Meghalaya ini tiklu jerwa kilale ka course ka serang khat lai tarik une ubnai September kariban kut ha ka khat wei tarik ne ubnai October te maki kila training hang to but haju ka poru ba something shibnai kadi ka course ki ba haju ka por ya khub le ru mo ya ka kamtami ba John Khashi bali president jong ka MSOE bala shimkhia bala te initiative ba
what Nagaliang jong chief minister u ba Nagaliang government kila ya take initiative halo kan ka case ba ja ya ini khana jungi ba haju ka por kom u general secretary jong ka Meghalaya Sport Climbing and Mountaineering Association ngadap ta ka jing so khia ka ba khara ba for the first time in the history of mountaineering hapo India ka ja kom ni te ngira so khia chi sha mo te wat la ka taru I wat la gi hang ne ni so kom ne ni kat no ngi sngo nam ta ki wei ba ki ba ki Bahaïing ki ba hasem ba ki ba ya jang ki ba I ki ba thon jong ki ki ba sheme ne jing ja amne kharu bi je ka rescue team on ground ki la le te ka simpor nyo phra kan ta ba kin poi ha to ka spot te nginang up ka ta nama ka phone call kam long sa to only satellite phone ka satellite phone do tang kat to kan intelligent satellite phone jo ki ITBP ba Indian Army te ngi up tang ka ta final call from district magistrate of Uttarakhand but Nagaliang jong ka government of Uttarakhand ba kin sa ya ka jing pentip details ba kham ha te ni shop tang ya ka tai ar ka jong I ila pendep ya ka basic mountaineering course na National Institute of Mountaineering and Allied Sport na Arunachal Pradesh how nai March April but ila yo good performance but ka grading he got very good because of his performance mai ila yo good grade te manta pat long isayo banlik nama kat kum ka jing penya ka mountaineering la da fikwa ban long mountaineering in happen dep ki course ki ba pher te ka don ki basic ki advance mo te te ma I da ka course ka ba ar na ki santali te suka ban Kyrpad ba lungi Kyrpad ba baro kan makin chupan bu Jingduwai ka dei tang ka jingle phlai ka jong blai mo nar ni ngimla ban tep ke ka baja ki hang tu te ngimla ban yui te tang ka tai ngi suka kin bu Jingduwai lam kan ba baro long makin ya la ban poi suk kan cha po te bat kum juru ka government kan long bakan long hawat ka government ru la sim khia lor kan ya te ngi suka ban kan tu na kalian ka jonga long bakin kham pen kloi kan long khanam kin yo ta ka jing ya rap kan ka kham kloi kat kum ka jing yo jing tip na kini pedeng kini ki south way ngot life sound ngot kini ki trainees but nyong ngot kini instructors but na pedeng kini ki instructors arngot ki instructor kan thei ki kim don shu nama ba kila di spot dead ki le se glo something long ka stampede mo how long stampede something ki khat no hang tu hi ke te yamanta kat kum ka jing pin I ki news se lo ka ba bakla ka jing pin is khongot te henrei ka exact ka bang yo report na po ka institute ka arngot te yamanta hingi nang up ya ka report na ka institute. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.